Ki parari jonga kublei. Menta ngi snok ti lang sasisin na kabenta ka man ki bat. Sa ars ngi nang ni ubnai no pra unsasdang, bat shen ki jingmut jing perkat kinlong, bangin kmi ya ka jingkut no jang usnem. Udai ubnai bakat du jang usnem, bat ngi penkre na benta ka snem batamai. Ka riru ka rake ka sngi kerpang ki sipai duriau bat rengkau, balatip kum ka Navy Day bat ka Armed Force Flag Day ha uni uju ubnai. Ngitip baro baga khatn riu tarik unok pra kari kan rakhi ru eka lingkhu snem basan pho jong ka thma usnem shi hajar khandai spa nyupuei. Habaro kini ki sngi kerpang ngakan mau tempang ki bor pahara kari ki khlawat khamta mi ki kimi ki beslur ki balakha lapun yakum kini ki khlawat kari. Kumba julong menta ka kentiru ngayo shibun ki jing ai jingmut na phi baro hakan namu app bat mygov. Pilaya samlem ye ki jingkmen bat jing sngosi jong pi ban penlong yanga kum uwei ne ki khot ke ying jong pi ki don shibun ki khun samla ki bala le ye kani nga sngo I e bakalong ying ka man ki bat ka nang yai man kraw bat ka penyes no rengkat ka thong hapo jongi ban lam sha ka thong ka babej ki parari u ojaspi nasitapur la tho shanga ba usngotanat ban yakren ye selok ha ka kam bayade bat ka amrit mahotsav uju sngap ya ka man ki bat rengkat ki parlok man la kapor bat uju yo shibun ki jing hikai naka khamtam ha ka bayade bat ka jingele lait luit kari parlok ka amrit mahotsav rengkat bat ka jingtip ka penskun yangi banle ai na ka benta kari bat menta la ka long ya kiriu pajba ne ka sorkar ha keleng kari nadu ki panchayat hadu parliament ka don ka jing sawa jong ka amrit mahotsav bat ki program ki julong rengkat ki tamasa bapher Kawai ni kini ki program balalong ha Delhi dangshen kadai ka azadi ki kahani children's speech hakaba ki kena ki pensngo ya ki khana bayade bat ki jingele lai luit kari da ka mensim bashir hem kadak jong ka jingkermen kalajia ya ki kena puli nakari Nepal Mauritius Tanzania New Zealand bat Fiji ki balaya shimbenta bat ki kena puli kari India Kari jongi ka Maharatna ONGC ru ka rakhe ka Amrit Mahotsav ha ka rukam bapher kata hakini kisngi ka ONGC ka penlong ya ka jinghikai ki samla puli ha ki jaka badon ka parum pnyang hakini ki jaka ki samla ki yo jingtip shapang ka jingtreikam ka ONGC ha ka jaka penmi pnyang jongka rengkat ka jingtmu bagi engineer samla jongi kenla banya snokti rengkat ka jingshirhem banyate ya kari Parlok haka jingedei bat usnyang ki jaj benriu rit pai haka jing light luit kari larak hiru ekatayo kerpang balatip kum ka tribal pride week kani ka program ka bedei bat kani ka tayo lapenlong hakelang kari haka dolan nong Andaman bat Nicobar ki briu na kini ki jaj benriu kum ki jarwa bat onge ki lapen I ki kolshor ba pher jongki ka kam ba kerpang tam lale da uwei unong tho ba kerteng Uram Kumar Joshi na una ha Himachal Pradesh hakaba ula oshrong ya kadur Netaji Subhash Chandra Bose bat menteri rang badu barim kari Ulal Bahadur Shastri haka kot stam ula dur ru ya kentin ram haka ketin Hindi hakaba ka jingtho shapang kini arngut kiriu kraw lapan I ki kattu ni ki parlok nakat ni ha Madhya Pradesh kila ajingtip shapang ka program basa jingkan mau ka dastonggoy haka ni ka program ka jingkan mau ya ki kambashlur bat jinglen ladi ka Rani Durgavati lapan ki empat. Kum kani ka program lapan long ru ha Khasi ka tamasa balai sngi lenter lapan long kum ka jing ai burom ye kiriu kraw kum u Goswami Tulsidas, San Kabir, San Ravidas, Bharat Tendu, Harish Chandra, Munshi Premchand bat Jay Shankar Prasad. Hakipor baya pher baro nakini kilale ye ki kamba kraw ha ka bapenshai ya upai ba kari. Phila ban kan mau ha ki benta baladeb ka man ki bat ngalayatu shapang ki laitli ki jing yakob kata katho e ki jing ruai idri shna rangoli ha ki sngi kerpang bayade bat ka jing idri ka jing ele lait luit kari bat tho e ki jing ruai kersiu thia e ki jing pho sniu ya kari India bat thamai ha ka jing mut ki khun khna ngakermen ba phila deb an pha e kini ki jing shimbenta jong phi phila ya raikut ru bat ki parlok halor kani ngakermen ba phinnang yai kershan bat ra khamsha prang yakani ka program de ka mensim bashir hem ki parari be i jonga mentang ne lambe ye phi shavrindavan nangni
Laju ong syapang ka Vrindavan bakade ka jing hiar pateng ka jing iej belai ki lingdo niamru ki kubur yakani da ka baong. Ya asa dhari chit में या आशा धारी चित में कहा जाता मति मोर वृंदावन सुख रंग काओ कहा ना पाओ और kani kadi ka burom ka Vrindavan ngi ong baro baka rukom ka jingla jongi Henry ka jingkemen ha Vrindavan bat ki jingdon jongka kilong bom jukut namar kata ka daw ka Vrindavan kala jukringi ki brio na keleng ka perthei pinsyam ye ki mati jongka haman la ki kendong jongka perthei kapet kadi ka wayne ki nongba ka thain chate kari Australia ki riu ik cricket kin tip ha ye kani namar ye ka jingile kai cricket laju penlong hangni kadon ru hangni ye ka jaka pen inam ne ka art gallery bala tip kerteng kum ka Sacred India Gallery kani ka jaka ka don ha ka benta ba itanat bha jong ka Swan Valley bat ka dei ka jingtre shitom ka jagat tarini dasi ka nongshong shnong kari Australia ka bala khala he lasan hangni Henry ka bala penlut pat khat lai tili ki snem ka por jong ka ha Vrindavan kala ong bakala lek phai pat shala kari sha Australia Henry kamla ban klet e ka Vrindavan kumta ban penis no e ka Vrindavan bat ka jinglong men siem jong ka kala tei ka ni ka jaka ha kari Australia hi da ka ni ka rukom kala pen i ye ka jing itanat ka Vrindavan ha ka ba ki briu ki bawan hangni ki yo ekalat ban yu i bunjat ki jingbu jingsat ki ba pher ki la ru ban yu i ki riti ki culture kari India ka ba pau khamtam hapdeng jong ka jingyat pilgrim ka Vrindavan Navadvip bat Jagannath Puri Shibun ki jingshna bayadei ba ka jingim ublei Krishna ru labu hangni kadon ru ka jingbu bayadei bat ublei Krishna bola ra ye ulum Govardhan ha ishim priakti khun jong u ha ka ba ki brio ka Vrindavan kila ri tengen hapo hangta kini ki jing persang ba itanat ka jagat tarini ji da shisha ka penlong yangi ban yo i ye ka bor ki bangej ha ublei Krishna ka kitbok ye ka bakan nang manbha ha kalawei ki parari jonga ngerang syudap ban kran syapang ka Vrindavan balatei ha Perth Australia kalong ru ka basngutanat ban tip syapang kari Australia bakadon ka jingedei bat ka Bundelkhand Jhansi jongi ha ka jing shisha man ba ka Rani Lakshmi Bai jong ka Jhansi kala yale e ka thma da ka ain persha e ka East India Company umuktiar jong ka udei ujon lang udei na kari Australia men ba usa hari India ula yale e ka kes na ka benta ka Rani Lakshmi Bai ngitip baro ya ka senyang ka Jhansi bat Bundelkhand ha ka jingele lai lui ki klawai kum ka Lakshmi Bai ka Jhalkari Bai kimi nangni bat ka Khel Ratna Major Dhyanchand kadi ka jing ais ngobha kani ka thain yakari hi baro ka wei parari kamlong ka badon kam ba ka jing shlur an pen pau tang hamadan thma haba ka jing shlur kalong ka jing smai an la ban pen hiar ka ban pen poi sha ka thong haman laki benta ka Mrs Jotsna kala tho shithi shanga shaphang kani ka jing shlur kadon kawa bajule niam hajalon kawa nun kabalong katelong na ka benta kinong rep hangni penban suki pasuki kani kawa kala shakanala bat kalajan bandu jait kabala bu jing e kinong rep hagani ka jaka kipat ka jalun kala shim ye kalat ban pen kalai kani ka jing e hau benai leber mtau snem latung ye ka committee na ka benta kani daki hajar kinong shongshnong bat ki riu pai ba kila shim benta shirhem hagani ka thong ka panchayat kala sedang trekam ringkat ba kinong shongshnong bat menta ha ka por balengkot e bat ka jinglut ka baduna kani kawa kalaki imbyang sibun kinong rep kila yo jingmen toy na kani ka long ka nuksa ka jingshlur balong jingai na kamaran thma ka pen i ka jingthrang bat ka bor ki parari bat ka yetu ru balada ngilong ki bakut jingmut amdon ka bamla bat namar ka tanga ong ka jingetre lang da baro sabka prayas ki parari jonga habangi penne e ka maryang kumju ka ai ka jingeda yangi ngilasaki kani ha ka jingim shimet jongi bat ka weine ka nuksa ka bangila ban ai ka de ka bala pen i de ki briu ka jilla Tamil Nadu ha ka benta bahe e ka de ka nuksa na ka district Thothukudi ka jilla Tamil Nadu ngitip baki jaka harut duriau kilong ka jingma ya ka jingsha rongno ha ka duriau kidan buon ki deulanong ki barit ha Thothukudi ki bandon ka jingma ki briu hangni bat ki rusem phang kila shimmi kelat yada na ka jingpen julor ka maryang da ka bawat ya ka lat kelenti ha ka maryang shen kini ki briu kila sedang thong ya udieng Palmyra ha kini ki deulanong
Kini ki ding ki ju yang scam habawan ki eryong erlang tari, bat ki ajing yada ya ka kendo. Na kini kalam mi ke jing ai mensim ban yada ya kani ka jaka mentah. Parlok kamaryang ka don jingma yangi tangladangi pentut ya ka jinglong sengur jongka. Kamaryang ka buat yangi kum ka kimi, bat ka pendap ya ka pertai jongi daki dur babuan rong. Kumbakalong mentang ngarang pekkai haki social media ya ka dur jong ka liing bahir hamekhalea ka bala sapriang keleng. Kani ka dur kala kring yangi shisin kemi ya ka. Buon nangi ngilayo i kani. Habang ngila kemi beni abhai kini kiling i kumbaki her hasun. Penban kadai halor kawa ka batuj sengur clear. Kajing kuit kini kawa kalong bahadu ngila banyo i ki dur jong ki tudu ki luum kumju. Kidon buon teli ki jela bat ki jaka haka ri jongi. Haka baki briu kidang penne i kijing ai kamaryang kumba kalong. Kini ki briu ki im kajing im bamaria rengkat bat kamaryang hadu mentah. Kani kalong kajing ai mensi mingi kumju. Ke badai kamar na kamaryang saudong jongi ngide ban tengkai yaki ban penlong ya kamaryang kumba kalong. Kajing syania jongi bat ke pertehi barok kawai kadon haki. Ki parari jonga haba ka sorkar kasna ki kam kamang ka pisa ka pendep ki kam haka por babiang. Ki briu ki sngo baka terekam. Henry padeng kini ki kam penroy babuan jong ka sorkar. Ki kam bayadei bat ka jinglong ka tip briu ka wanra da ka weipat ka jingkemen. Da ka jing persyang jong ka sorkar shibuan ki jing imbriu lapen kela leng baki skim sorkar. Kadai ka jing yashem bapen kela shishay ka jing im. Habang iyo sngo ikani ngidap da ka jing sngo ka ba ay jing hun bat ay mensim ban shim ka jing tumu ka sorkar syaki briu. Haka wei ka rukom kadai ka swan sukhe. Bat day na kani ka daw, mentah haka man ki bat, arngot ki parlok kilay sok lang bat ngi, kibala mat ika jing job bat thamay ka jing im jong ki. Kilayo, ka jing sumari ladi, da ka jing yarap ka skim Ayushman Bharat, bat sedang ya ka jing im bat thamay. Parlok ubaningkong jongi uday u Rajesh Kumar Prajapati, ubadon ka jing shitom hauklong snam. Alingin ya keren bat u Rakesh Ji. Rakesh Ji, Khublai. Khublai sahab, Khublai. Ka ega jing shitom jong pi Rakesh Ji, phila alek ye kendu buun ki doktor le se, shubatai yanga, ki doktor kila le se ban ong ye pi, ban le che ki weipat ki doktor, phila banum le kumta le se, bat ka ega ban jia ye pi. Nga don ka jing shitom ha uklong snam sahab. Ka don ka jing ing ha ka sadam jonga. Nga lapin i ki doktor, kila ong ba le se ka di ka jing double air. Kumta nga di da ka dawai le air, la buun tili ki sengi, bat ki por. Habang ngam sim la yo jingerap AA, ngelapin i biang haki doktor, kibala pha le tes angiography, bat la pha yanga sya Ram Murti. Hanta ngelakendu yai Amresh Agarwal ji, ubale yaka angiography yanga, bat ula yathu yanga, bakadon ke jingset senam haki tiet jonga. Kumta ngila kili katno ke jinglud, bat ula yathu larangi penon kam na em yaka Ayushman card, balai penyo lingba uminteri rang badu yangi. Kumta kila shimi ka card jonga, bat baro ki jinglut la beilut nakani ka card. Sahab pila penyo yakani ka card haka rukom badai bha yaki baduk kummangi. Kumnungin ay Khublai yapi. Pi teri ayu Rajesh Ji, Ngatrei kam simen. bat pila dap kanusnem menta. Ngala dap saupukundai sinem karta sahab. Pilayo ega ni ka jing shitom hakerta ke badangkat pi. Sahab ngan ong kumnu kain menta. Ladon teng ne em ki bahaya ngasem jong pi ki bala mat ega ni ka jing shitom. Em sahab ngadai ubaningkong banyo ikani ka jing shitom. Kani ka Ayushman card bala penyo da ka sorkar India kadai ka skim ka bahe bha na ka bentai ki baduk. Kumno pilayo jing tip syapang gani. Sahab kadai sisa ka skim bahe. Kibri ubaduk kilayo jing mentoy sisa nakani ka card. Bat ngi kemen sisa. Ngila saki haki hospital, katno ki briu kilayo jing mentoy, hapa ki doktor ki ong, wanra ikani ka card, ngin sumar ya pi lingba jongka. Lada jia ba pimdone ka kat ki doktor ki ong katno pinlut ka bay sumar. Ki doktor ki ong bakan lut buon, limda day badon kani ka card. Ngala ong sahab ngadon ka card, kila pak peni mardor, bat lala ban sumar no kumtahi. Ngi klem penlut sitingkaru, barok kita wairu la sailing bakani kakan. Te Rajesh Ji, pila hun menta ba pila koit lakia. Sahab Khublai shibun, pinnang imslem
bat yai don hakabor mangi barok sieng ya kemen lang bat phi om don kentien ban batai. Rajesh ji, wat kwa bangan don hakabor. Ngamshem don hakabor wat mentaru. Bat waju kwa bangan don hakabor la syai kumju. Ngakwa tang bangan syakri. Nakabenta jonga kakam menteri rang ba'du kadai tang ban syakri para om nakabenta kabor. Ka jing syakri kadai ka bangi don kam e. Kani ke skim Ayushman Bharat nakabenta ke baduk kala dai lupa ka jing syakri. Hoot sahab kalong shisha ka babha. Rajesh ji, le tang kawai nakabenta jongi. Pinle? Hoot sahab ngan le ben. Ong yiki baro baki dai bandon ne ka Ayushman card. Naba ngimtip lanongin kendu jing e. Kambha baki baduk kin jenjar namar ka dawai. Bat menta na ka daw ka jingduna ka pisa, kim shim ya ka dawai ban sumar yaladi, ka balong pat ka jingmai ka jing im jongki. Bat kumbalong mapi habadon ka jing shitom, pimla ban lej syaki jing trei dagi benai. Ngamla ban yat wat tang sipau kam lani ban kiyo iki mo kundon. Tu Rajesh ji, pilong uparlok babha jonga. Pensyai ki briu syapang ka skim Ayushman Bharat, syaki baduk kat balak ban yarap. Yarap iki briu bapang, pinyo iru ya ka jinghun ka mensim. Nganda songkumen ban tip, ba uwei urajesh ulayo jingkoit na ka jingyarap uwei pat urajesh. Kani ka skim ka dey ki briu baduk, ki bapedeng bat kilong ying bamari rengkat. Kumta sngubha ban penpoi kani ka jingtip, syaman laki tliu ying. Ngan yale ban penpoi kani ka kubor sahem. Ngalasa hospital lalai sengi, bat hakini ki sengi, sibun ki beriu beduk kilawan sa hospital, bat ngalayo ban yasam ya ke jingerap, bat yathoru sepang kani ka kad, bomdon kamban siu pisah. Rajesh ji, sumar bha yaladi, yaki khun jongpi, bat nang yai kiu syaprang, ngakit bok yapi. Parlok nilayo sngau yau Rajesh ji, mentapat, ka suk Devi ji, kala yasok bat ngi, kala don ka jing shitom, haki kejat ke jongka. Ngalayok ban keren bat isuk Devi ji, syapang ke jing e, bat ngalas ngutu ru e ke jing kemen ke bawan pat hadin, ha ke jing im ke jong i. Isuk Devi ji, idei basa hadanat para kabahap hamathura. Isuk Devi ji, ila yo e kani ke jing shitom, mentala palat khatsan khan rusnem. Ila don kerta ke basau po snem kerta, bat ki doktor ki ong bagade ke jing pang arthritis, ki khok siu. Bakaladon ke jing shitom ke bajur na kadaw jong kani ke jing pang. Kamsyam la yo ekino ke jing sumar. Hakini kirta ke baka ka don ye kani ke jing shitom. But hadin bakala yo ye ke jing tip lengba ukurim ujongka syapang kani ka Ayushman card. Laong bakala le ye ka badon kam ban penrung kerteng ye ladi ban yo ye kani ke card. Badda ka ba yo ye kani ke card kala yo ye ke jing sumar ei. Hakaba ki doktor kila yutu baka jing sumar lada amdon gani kakat kan lut kumba poin san lak hadu lailak. Bat kala don ha jing tia pang la kumba henriu lane nyusnem. Bat bun sin kala ju ongru ba ublei unshim no eka bakam kwa shu ban im. Menta haba kala yo ega jing koit pat kala dap de ke jing kemen ringkat bat ki kuon ki kti baro ke ba shisin kila don lang bat ka ha ke jing sngosi bat jing kot lat. Parari dakani ngakwa bani tu epi. Bakani ka Ayushman Bharat. Kadai ka bapenyo jingkeman haka jing im. Kum ka jong isuk Devi ji. Kumta ngakit bok ba indang yo e ka jingkoit jingkia. Ki parari jonga haman kiri badon buun ki samla. Laitli ki ei kilong ki badon kamha. Mentai kini ki kelalong ki jing itu ki bashisha ye ka jinglong samla. Ka banengkong kadai ka jingtip bat kilat bathamai. Kabaar kadai ke jing angnut ban shim ka sinjam baningkong, bat kabalai kadai ke jingkut jingmut ban job bej ya ka no ka thong balabu hakmat. Wat la kalong kaba ijwat kat no ru. Haba kini ki laitli ki atrilang ki penmi ka jingjob badon burom shisha. Ki kamba ki jia. Hakini ki sngi ngi juyok sngow bha ya ke kentin startup ne ke jing sedang kam. Kari India haka wei kaliang kalong kaba hakmat hakani ka kam haka pertei. Kalong ka kam kaba yai state haduk kata. Kala longru syadu ki jaka ki bakendong jongkari. Hakini ki sngi ka kentin unicorn ka don ha preng ke jingi kren phila ban yu sngow syapang kani ka unicorn ka de ka wei ne ki start up ne ka jing sedang kam ka ba shongdor hadu $10 billion kata palat 9,000 klur tengka.
Parlok tat hadu usnem arajar khatsan, kidon tang kumba khandai ne shipoteli ki unicorn hakari. Pin kemen bantip bamenta kari India, kala her kham shajrong haka pertei ke unicorn. Kat kum ka kaipot kala don ke jingkala bakraw ha uniusnem. Tang haki shipho benai, ka unicorn kala seng hari India, Mann la ke shipho sngi. Kani ke jingjob ka deiru namar baki samla kila kinjo shakani ka thong, what happening ka klam corona. Mentai kidon palat nyopho ki unicorn ha India, kidon palat nyopho teli ki startup, ki nege jing sedang kam, ki basyong dor palat eka $1 billion. Parlok namar ka jingjob kini ki startup, baru kila sakhi, bat kumta buun ki bala kershan, bat ai jingbei pisa na kelengkari, bat na shabar kumju. Letse, dang kindiat sinem menshwa, amsham don bala perkhat yakani. Parlok ki samla kari kila no senyang da kilat yarap shaki jing e haka perthei lengba ki startup. Menta ngine kren ya uwei usamla Mayur Patil ma ringkat bat ki parlok kila persyang ban yarap ya ki jing e na ki jing mi kil air bajabo. Mayurji Khublei. Khublei sahab. Kumno pilong Mayurji. Nga biang sahab. Pipat pilong kumno. Nga sngo kemen bha te yetu enga pidon haka startup wall menta omdei. Hooj. Pilala ban le ai ka babha na ki jabo bala kentai. Hooj. Bat ya kamar yang kumju, yatu enga kindiat sepang yeladi, yatu yangi yaki kam, bat na ai pilayo jingmut ban le yakani ka kam. Sahab, nga don ka thuk men ba ngadang puli ha college, ka jingbam umpinyang ka duna bha, bat ka jingpin mi tedamru ka duna bha. Kadai ka two-stroke engine. Kumta, kanang ban penduna ka jingpin mi tedam, bat penbun ka jingyat, sada kumbah 1,000 kilometer silitar, na kabenta ka thuk te nang ni ngayo men siem ban sina AA bala ban penmi khambun khnang ba ki babun ki briu kinyo jingmentoy naka kumta hausnem arajar khat nyau arajar khat phra ngila penmi yakikor technology haki regional transport corporation ngila penon kam yakini haki spotli ki boss bat kabami nang ni kalong bala penduna ya ka jingpin mi tedem da kumba saupau na ka chispa haki boss. Ade, menta ba pilalap kani ka buit, sabu kerteng long try no kham kloy. Hooj, katang ladep ka grant patent kan sapoi shangi mentau senem. Ka ai ka jing tmu jong pi ban nang kentiu shu yakani. Ka ai ka ba pile, pilayo ka kaipot na ki boss. Kila dei ban mi shakhmat katate. Ka ai ka jing tmu nang ni shakhmat. Sahab, ngiyo jingerap naka startup India naka niti ayuk syaka atal New India Challenge but halor kani kanongrim ngilas dang ka karkhana ban pinmi yakini kitiar air filter. Katno piyo gran naka sorkar India. Kendai Polak. Hooj. Hato pila dap ban le eka kam jong pi dekata. Hooj. Kelas dang menta kadang ya chkman. Mapi bat katnongut ki parlok ba pila yale lang yakani. Baro ngedon saungut sahab. Bat baro pia pulilang haju menshua, bat pia rai ban ya shakmat nangta. Hooj sahab. Ngia puli lang ha college menbang ngia perkhat yakani ban penduna ka jingpin mi tedem naki kali arshaka bat kentiu ka jingya bun kilometer. Da kabalik kumta katno la ban tengkai kapisa. Ngila persang haki thuk kaba ai arpusan kilometer silitar. Ngila kentiu sakalai pukundai kilometer silitar. Hangni ngiyonong da kumba khatsau kilometer bat nalor kani saupau nakasispa ka jingpin mi tedem kalahiar. But habaka Regional Transport Corporation kalale yakani haki boss kaladon ka jingkio ka jingbam umpniang da spau nak sispa but ka jingpin mi tedem da laipusan nak sispa. Mayur ngas ngutanat ban yakren bat pi. Bat sa ai kublei ki parlok jong pi kumju nakaliang jonga. Pi omtang ba pila lap yakalenti yaka jing ha college penban pila shim ka sinjam ban wanra ru yaka jing yarap. Yaka jing ka bakta ka mariang kumju. Bat kani ka de ka bor ki samla ka ri jongi. Ki shim yaki jing tenju ba bat wat yaki lat ban light na kita ki jing nga kitbok pi kublei shibun. Parlok kendiat sinem menshua ladadon mano bakwa ban seng kam ladi nes dang kam thamai
ki bahe jong ka yeng kasem ki juong yaki. Balai pim kwa bantrei ka kam ka badon ka jing sngany bat ka tulap babiang bat bomdon jing kuslai. Henry, ladadon mano-mano bakwa ban sedang kam thamai menta, baro ki briu kilong ki bakemen lang bat ki, kilong ki ba ai jing kershan pura. Parlok kani ka de ka benta bakari India ka kiu, haka baki briu amtang baki phok sniu ban long ki nong wat kam, penban ki nong ai kam. Kani ka nang penklainya kari India haka pertehi baro kawai. Ki parari jonga, menta haka man ki baat ngiyakren, yaka amrit mahotsav, ngiyakren kumno baki parari ki pendep yaki jingkular bathamai, batru yakren yaki laat bayadei baki jingslur ki sipai hau benai no pra, sakawai ka sngi krau benai no pra, nakabangi yo mensim kadai ka lingku sngiap u Baba Saheb Ambedkar, haka henriu tarik uno pra. U Baba Saheb ula IT yaka jingim, ban syakri yakari bat ka imlang saalang. Ngi ki parari ngimdai setia ban kelet ya ka themmei ka mensim ka riti sensyar kari ka badawa nangi ban syakri hok yala ka kamram kumta ale ngin shim smai baha ka amrit mahotsav ngin pendep laki kamram da ka mensim baro kani kan long ka jing ai buram ka bashisha ya u Baba Saheb paralok mentang ngilarung hau benai no pra ka weipat ka man kibat kandai ka bakhaddu na bentau snem arajar arpuwei ngin sedang biang ya ka jingyat lenti haus nem arajar arpuar bat haoit ngayai kmi lenti ya ki jing ai jingmut jongpi kumno pi ai khublei ya uniu snem barim ka e ka jingtmu na ka bentau snem bathamai sngoba ya tuuru bat wat klet baka klam corona kampat kut bat dei ka kamram jongi baro bangin long ki ba pikir khublei shibun